Aku beli IP ki parop ge janga sajin ngapeng subhai pi syakane ka channel jungi langbagani video bathamai ke bangwan ra HP kane ke video junga mentang singi ka dei ka informative video hakba nga kwa ban IP ya ka we ka khubor ka bajia shisha kumno ko be ka kanthai samla ka ngat hakti jongni ki nongthok ka bangi khot ki hackers lene ki fraud jongni ka prathai internet ba manta kane ka kanthai ka one police station ban complain FIR persha ya ki video ki ba kam itho bat hakata ka FIR kala thokumne don ko we ka group hapo jong ka WhatsApp ka baat ya ki bru randomly hakata ka group bat makaru kamtip mano baat ya ka hakata ka group ka badon daki spa ngut ki bru hakata ka group bat hakapor bakita ki bru ki at ya ka hakata ka WhatsApp ka message ka one non-stop bat habaka pet ya kita ka message don ki bru ki ba ai khoblei iwe don basan ya ka link jong ka website bab her bar kadap daga jing thaba ba ka group ayukum kane bat mano baat ya ka hakata ka group bat hakapor baka mut ban leave lani ban mi no nakata group kapet ya kita ki message bat kayo i baki biru ki IQ play iwe baki san ya kita ka link bat daga jing kwa tip ka kali ka we ka jing kali ya kata group mano ba ad ya nga hakani ka group Henry om the reply ya kita ka message jongka don ki ba IQ play ya kita ki link baki share baki dei ka link ba don kam don ro ki ba share ya ka link jong ki film ki ba thamai bat don ro ki ba pan ya ka link jong ki film ki ba her mat kumta kala skau interest ya kata ka group namar bakayo i bon ki ba ai khublei iwe baki at yaki hakata ka group mat kumta kala skau shania ya kata ka group bat hadin katto kan nipor makaru kala stang ban message hakata ka group dak bapan ya ka link jong ko we ka film ka badang step relation bat mar kumtahi don basan ya ka link jong kata ka film ka baka kwa ban yo i bat mar kumtahi ka klik ya kata ka link bat kata ka link ka yalam ya ka shakaway ka website bat ban login hakada website kadon kam ban sign in da ka Google account jongka bat markum tahi ka enter ya kita details kat kum kejimpan jong da website bat fitip GIU hadin kat to kan ipor kawan ka we ka message haka phone jongka bat haba ka check ya kata ka message ka lab ba kata ka message kawan na ka bank madan basai ya ka pisa na pok account jongka bat markum tahi ka check ya kata ka Yuno account jongka bat kalap baka pisa jongka kala ja bat hadin kat to kan ipor kala shakik na kata ka group Henry kamla ban le AAUF bat hakabakut kalai ban pai shaka police station pan jingrat na ki police bat ki police kila register ya kata ka case persya ya kita ki admin jong kata ka group bat ka jing tokit kana ya chakamat teka ke jing sneng ka ba kwa ban wan ra HP lang ba ka ne video palang kot e jong am ta si ka de ka ban kong lada don kino ki ba RDP hakano ko group ka ba him ito waram page ya kita ka message ki ba don hapo jong kata ka group left na sendon ya kata ka group bat ka jing sneng ka ba R ka ba kwa ban IP lang ba ka ne video ka long ba kan mau ngim ju de ban click ya kino ki link ki ba ngim ito bat kham tam e ya ki link ki ba send da ki video ki ba ngim ito ka balai bo ya ka security ha ka WhatsApp jang pi ba kino ki video ki mla ban RDP hakano ko group claim ka jing bit na pi kaba khatu bat kaba don kam e kalong kan mau ngim ju de ban install ya kino ki third party apps ki bangi yo shapar jong ka Play Store namar kito ki apps kim long save nakam ta jangi nakat kadaw kim jupu iki hapo jang Play Store ngin second do ipi hak be par ki video bye bye stay safe.